Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Adanali Nongbet. Shim jingrwai Mass Bakhuid number 8. Number 8. Wan Jisu ha dang pynslem, wan pyllait ïa ngi da shlem. Da jingïap ki pop pynim, long ha me jingtngen ngin shem. Ko Jisu Ka jingtngen jong u bynriew, jingkyrmen jong u Medei, jingangnud ki dima, bad jingkmen jong ki shirtan. To ti sawdong, ba ti ba sian, ban biang burom, ba sien ba tiang. To ti sawdong, ba ki sawdong, ban biang burom, ïa sien. Ko hynmen ko para, ngi la poi ïa ka taïew ba saw jong ka aïom Advent, bad ngi la jan bha bad ka jingrakhe Christmas. To ngin nang aiti ha U Trai ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Ngin nang aiti ha U Trai ïa ki jingthmu jong ngi, katba ngi pynmeh ïa u mombati ba rong purple. Ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un nang pynshlei ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. To ngin nang kyrpad ïa U Trai bad ka jingtbeh jong kane ka mombati ka long shisha ka bor jong ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. U Trai U Blei u wan ha kane ka pyrthei ban pynkmen ïa ngi. To ngin kyrpad ba un nang pynsleh ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jingpynmeh ïa une u mombati purple kum ka dak jong ka jingkmen kaba ki angel ki la rwai kmen. Father, all-powerful God, your eternal Word took flesh on our earth when the Virgin Mary placed her life at the service of your plan. Lift our minds in watchful hope to hear the voice which announces his glory and open our minds to receive the Spirit who prepares us for his coming. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ha ka jingriewblei, na kaba aiti ïa ka jingangnud ka jingthmu jong ngi, ngin kyrkhu kyrpad ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Ai ka jingduwai hapoh ka mynsiem jong ngi ka long, to wan, to wan Immanuel, wan synshar ïa ngi, wan ïalam ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ki jingpule baroh ki kdew ha ngi ïa ka jingdonkam ban shaniah ha U Trai. U Trai u wan hapdeng jong ngi, bad u don hapdeng jong ngi, ba ngin dup shaniah ha u. Hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingtlot jong ngi. Lehse katba ngi shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, ngi sngew tlot ha ka jingim, ngi sngewthuh ba ngi long ki briew ba don bun ki jingduna. Ryngkat bad kita ki jingduna, ki jingtlot jong ngi, ngi khot kyrpad ïa U Trai ba ngin dup shaniah ha u, bad lyngba ka jingshaniah ha u, un dup pyllait lut ïa ngi na ki jingeh. Ngi ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ïa kane ka phang. To long ba shaniah ha U Trai, ba un dup wan ban pyllait lut ïa ngi, wat haba ngi don jingeh ba bun jait. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngin shaniah ha U Trai. Ngin aiti ha u ïa ka jingduna jong ngi, ba un dup pynkup burom ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u. Jisu ba ïeit, ngi long ki khun jong me, bad me long U Trai jong ngi. Pynkhuid ïa ngi na baroh kine ki pop kiba ngi la leh. Ai bor ïa ngi ba ngin dup ïaleh pyrshah ïa u bymman barabor ha ka jingim jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei, U Trai to isynei, U Trai to isynei, U Trai to isynei, U Khrist to isynei, U Khrist to isynei, U Khrist to isynei, U Khrist to ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba la sakma, ba kin dup wan phai sha U Trai ha kaba u khot u wer ïa ngi lyngba kane ka aïom. To ai ngi kyrpad, ko Blei ba don bor baroh, ba ïa ngi kiba la bun bun ki hapoh ka jingduwai jong ka pop, na ka jinglong mraw na mynbarim, yn pyllait luid da ka jingkha thymmai ïa u Khun ba la kha marwei jong me, ïa kaba ngi la ap khmih lynti. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na kitab Isaïah na ka lypa. Sa shisien U Trai u la kren ha u Ahas: To pan ka dak na U Trai U Blei jong phi. Ai kata kan jylliew kat ka niamra, ne kan kynjang kat ka suiñ bneng. Hynrei u Ahas u la phai ktien: Ngan ym pan, bad ngan ym tynjuh ïa U Trai. Hangta u Isaïah u la ong: To shah shkor mynta ko ïing u Dabid. Phim pat ngiah ban pynsalia ïa ki briew, hato phin pynsalia sa ïa U Blei jong nga ruh? Te U Trai hi un sa ai ka dak ïa phi. Ka dei kane: Kawei ka theisotti kan sa pun, bad kan sa kha ïa u khun, bad kan sa khot kyrteng ïa u Immanuel. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka nombar 700. Salm 70, Salm kaba 24, nombar 700. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei, ka jong U Trai long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Ka jong U Trai long ka pyrthei bad kiba shong ha ka. Naba u seng ïa ka khyndew halor ka sla duriaw, pynskhem nongrim ïa ka ryngkew halor ka sla jingshlei. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei. Ei ban ïoh kiew sha lum U Trai ïeng ha templ jong u. Tang u bakhuid ba dohnud u bym ju sbai shukor. Uta un pdiang ka jingkyrkhu ka hok U Trai nongdap. Pateng bynriew ba wad ba thrang ïa U Blei jong u Jakob. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei. Kyntiew ki khlieh khyrdop barim, un rung u sim burom. Uei une u sim burom, U Trai khraw bor ha thma. Khlieh top khlieh wang khyrdop barim, un rung u sim burom. ban ïa pom. Kane ka jaitbynriew bakhuid, kaba wad ka khmat U Blei. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Roman, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong ter ter haduh ba hynñiew. Na u Paulus, u shakri jong u Khrist Jisu, ïa uba la khot ban long u apostol, bad la jied kyrpang ban ïalap ïa ka khubor babha, ïa kaba U Blei u la kular mynslem bah lyngba ki nongïathuhlypa jong u ha ki jingthoh bakhuid. Kane ka khubor babha ka dei shaphang u Khun U Blei, uba katkum ka doh u la hiar pateng na u Dabid. Ka dei shaphang u Jisu Khrist, U Trai jong ngi, ïa uba katkum u Mynsiem ka hok la thung bad pynpaw shynna ba u long u Khun U Blei, ba la pynkup da ka bor ka iktiar lyngba ka jingmihpat jong u na ka jingïap. Da u ngi la ïoh ka jingaiei bad ka kam apostol, khnang ban pynduh mynsiem ïa ki jaitbynriew baroh ba kin ngeit ïa ka kyrteng jong u. Hapdeng kine ïa ka jaitbynriew jong phi ruh la khot ban long ka jong u Jisu Khrist. Ha kiba ïeit baroh jong U Blei kiba ha Rom, ïa kiba la khot ban long ki riewkhuid. To U Blei U Kpa jong ngi bad U Trai Jisu Khrist kin phah ka jingaiei bad ka jingsuk. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Ka theisotti kan sa pun bad kan sa kha u Khun. Bad yn khot ïa u Immanuel, U Blei bad ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ka jingkha ïa u Jisu Khrist ka long kumne. Ka kmie jong u ka Maria ka la ïateh ktien bad u Joseph. Hynrei shuwa ba kin ïa poi, la shem ba ka la pun na u Mynsiem Bakhuid. Kumta u Joseph, u tnga jong ka, ba u long uba hok bad um kwah ban tad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, u angel U Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew bad u la ong, Ko Joseph, ko khun u Dabid, wat kaweit ban shim tnga ïa ka Maria. Naba ita iba ka la seng i la long na u Mynsiem Bakhuid. Kan kha u khun bad pynkhot kyrteng Jisu ïa u, namar un pynim ïa la ki paid na ki pop jong ki. Kane baroh ka la jia ba yn pyndep ïa kaba U Trai u la la kren da u nongïathuhlypa. Ka theisotti kan sa pun khun bad kan sa kha ïa u khun bad yn khot ïa u Immanuel, kaba mut U Blei u don bad ngi. Kumta haba u Joseph u la kyndit na Batia, u la leh kumba u angel U Trai u la btah ïa u, bad u la shim tnga ïa ka Maria. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi ïa ka sngi U Trai ba saw jong ka aïom Advent, bad ha kane ka taïew hi, ha ka sngi U Trai ban wan, ngi da keh ïa ka Christmas. Ka jingkha jong U Khrist, jingkha jong ka jingkular jong U Blei, jingkha jong U Nongpynim. Bad U Jisu u long u soh jong ka jingkular jong U Blei. U Jisu u long u soh jong ka jingangnud jong U Blei na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. U Jisu u la kohnguh ïa U Blei, bad U Blei u la pynlong ïa u Nongpynim jong ka pyrthei. Ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. U Isaïah u la leit sha u syiem Ahaz, u syiem jong ka Judah, katba u sngew kulmar jingmut kaba ïadei bad ka ri Babilon, ka ri kaba sniew tam ha ka por jong u. U Ahaz u long u syiem jong ka ri Judah, ïa ka ri jong u Dabid. Ha ka jait jong u Dabid. Bad kane ka jingïathuhlypa ka la wan ha u snem 736 BC. Kata ka mut 736 snem shuwa ka jingwan jong U Khrist. Bad u Ahaz u la pyrkhat ha ka jinglong briew jong u, haba u don ha khmat jong u bad sawdong jong u, u nongshun uba khlaiñ tam, uba sniew tam, ban ïoh jingïarap na ki ri ba marjan jong u, ban ïarap ïa u, ban ïaleh ïa ka thma. Ka jingsngewrah, jingsngew kulmar jong u Ahaz ka long, khlem ka jingïarap jong ki paid sawdong, khlem ka jingïarap jong ki ri marjan, um lah ban ïaleh thma bad u nongshun. U la pyrkhat ha ka jinglong briew jong u ban pan jingïarap na ki syiem kiba khlaiñ sawdong, ban ïasnoh kti lang bad ki syiem sawdong, ban long paralok bad ki syiem sawdong jong u, jong ka ri jong u. Haba ngi don ki nongshun sawdong jong ngi, ha ka jinglong briew jong ngi, ha ka jingpyrkhat briew jong ngi, ngi thaw lad kumno ban lait im na ki nongshun da kaba ïasoh lang bad ki para briew, da kaba shaniah ïa ka bor jong ki paralok jong ngi, da kaba shaniah ïa ka buit jong ngi, da kaba shaniah ïa ka jingstad briew jong ngi. Bun sien haba ngi rai kumne ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ki jingsniew sawdong jong ngi, ngi klet ïa ka bor bad ka burom bad ka iktiar jong U Blei kaba lah ban ïarap ïa ngi ha khmat ki jingeh ba bun jait. Bun sien ngi kyntait ïa U Blei na ka bynta ki briew ba sawdong jong ngi ban lait im. Kane ka long ka pop. Haba ngim treh ban shaniah ïa u nongthaw jong ngi, u nongai buit jong ngi, U Blei uba stad jong ngi, bad shaniah ïa ka jingai buit jong ki briew sawdong jong ngi, bun sien ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Ngi lah ban ïohi ïa ki khana ki kren shaphang bun ki briew ba la kohnguh ïa ki briew ban ïa U Blei. Bad hangne u syiem Ahaz u la rai kut ban pan jingïarap na ki syiem sawdong jong u. Lada u pan jingïarap na ki syiem sawdong jong u ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka ri Babilon, un jin da la kyllon, un jin da la jot. Ym dei tang ma u marwei, hynrei ïa ka ri Juda baroh kawei. Bad dei ha kata ka por u Isaïah nongïathuhlypa u la leit sha u bad ong, bym dei ban ïasolang bad kine ki ri, shaniah ha U Blei. Bad u Ahaz pat te um shym la ngeit. Bad hangta u Isaïah u la ai ha u ïa ka dak. U la kwah ïa ka dak ka shin. Bad U Blei u la kren lem bad u Isaïah nongïathuhlypa ban ai ïa kane ka dak ka shin na ka bynta u Ahaz bad ka ri jong u, lada ki peit bad ki shaniah ïa kane ka dak kin lait im. Bad u la ong, ka kynthei ka theisotti kan pun khun, bad kan sa kha u khun, bad yn sa khot Immanuel. Ha ka ktien Hebru ka long ka kynthei. Ka kynthei kan sa pun khun, kan sa kha u khun, yn sa khot Immanuel. Hynrei ha shuwa 200 snem jong ka jingwan U Jisu Khrist, haba ki pynkylla ïa kane ka jingthoh bakhuid sha ka ktien Greek, ka la wan kumne, ka theisotti kan sa pun khun, bad kan sa kha u khun, bad yn sa khot Immanuel. Bad ïa kane ka jingïathuhlypa ba la pynkylla sha ka ktien Greek, u Mathaios u la shim bad u la thoh bad u ong ha ka jingthoh jong u, ka theisotti kan pun khun. Hebru, ka kynthei kan pun khun. Bad kane ka long ka dak. Hapdeng ba bun ki nongshun sawdong jong ngi, uwei u khun ba la kha da ka theisotti ba khot Immanuel u lah ban pyllait lut ïa ngi. Na ka bynta ban laitluid na baroh ki ri kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, ngi donkam tang uwei u briew uba kyrteng Immanuel, ïa ka kyrteng ba la ai da U Blei. Teng teng ha ka jingim jong ngi, ngi pyrkhat, hooid ngi ngeit ha U Blei, ngi shaniah ha U Blei, ngi don ka jingngeit ha U Blei, ngi long ki Khristan. Hynrei haba wan ka jingeh ba bun jait, ngi tlot mynsiem. Ngi sdang ban artatien, kumno kein nga lah ban im marwei da kaba khot ïa lade Khristan. Hato U Jisu u lah ban ïarap ïa nga? Namar ngam ïohi ïa U Jisu markhmat. Ïano nga ïohi markhmat? Ïa ki briew sawdong, ïa ki paralok jong nga, ïa ki bariewspah, ïa kiba don ka sap ka pong, lehse ki lah ban ïarap. U Ahaz ruh u la pan jingïarap na ki briew ban ïa kane ka dak kaba u Isaïah nongïathuhlypa u la ong. Hadien lai bnai, haba u la sdang ban shaniah ïa kane ka jingïathuhlypa, u la ïohi ïa kane ka dak ka shin, bad u la lah ban laitluid na ka jingeh ha ka jingim ha ka ri jong u. Ko hynmen ko para, ka khun jong ka theisotti, Immanuel, u long ka dak ka shin na ka bynta jong ngi ruh. Une u khun u long ka dak ka shin na ka bynta jong ngi. Ym dei tang ka dak ka shin, hynrei u long ka bor na ka bynta jong ngi. U long ka bor ba pyllait lut ïa ngi na ki jingeh ba bun jait. Bad haba U Blei u la ai ïa ka kyrteng jong u, U Jisu, u la mut ruh ba ngin laitluid ym dei tang na ki briew, hynrei na ka pop kaba pyntlot ïa ngi, kaba pynjot ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Ka pop ka pyntlot, ka pynjot, ka pynduh jingkyrmen, ka pynduh ïa ka jingim bymjukut. Tang U Jisu u lah ban leh ïa kane ka kam ba maïan ha ka jingim ka jong ngi. Ki briew lehse ki pynshngaiñ ïa ngi. Ki briew lehse ki kyrshan ïa ngi ha bun ki bynta jong ka jingim. Hynrei kim lah ban kyrshan khyndiat ruh ban laitluid na ka pop kaba ngi leh. Na kata ka daw U Jisu u long ka dak. U long ka dak ban pynim ïa ngi. Bad haba u Joseph u la artatien, u la tieng, u la khuslai jingmut, haba u la ïohsngew ka tnga jong u, ïa kaba u la teh ktien, ka la pun khun, bad um tip shuh kumno ka la jia. Ha ka jinglong bahok jong u, ha ka jinglong bariewblei jong u, ha ka jinglong jingkhuid jong u, u la sdang ban babe. Namar u long u briew baba, u la babe. U la sngewsih. Um shym kwah ban jia kum kane ka jingjia ha ka jingim jong u, ha ka ïing ka sem jong u. U la kwah ban im khuid. Hynrei haba u la ïohsngew ka tnga jong u kam da khuid bha, namar u dang ïohsngew ba ka la pun khun, u la khuslai jingmut. Namar u long uba khuid, namar ba u don ka jingkwah ban im khuid, u la sngewsih. Hynrei ngi ïohsngew, U Blei um ju ïehnoh ïa ki bahok. U Blei um ju ïehnoh marwei ïa ki bakhuid. U Blei um ju ïehnoh marwei ïa ki bashaniah ha u. U Blei um shah ban pynlehrain ïa ki khun jong U Blei. Bad U Blei u la sumar ïa u Joseph. Kumba u la sumar ïa ka Maria Theisotti, u la wan ban sumar ïa u Joseph. Namar u long u khun ba ïeit jong U Blei. Kumba ngi ïohsngew shaphang ka baptisma jong U Jisu, U Jisu u long u khun ba ïeit. Hynrei u Joseph ruh u long u khun ba ïeit jong U Blei, ïa u U Blei un ym ïehnoh. Lada ma nga bad ma phi ngi long ki khun ba ïeit jong U Blei, U Blei un ym ïehnoh ïa ngi marwei, wat ha khmat ki jingmut jingeh kiba bun. Bad U Trai u la wan lyngba u angel ban ong, ko Joseph, wat nym sheptieng, wat nym kawei, namar ïa kaba phi tip kam dei ka pop. Kam dei ka pop, hynrei ka dei ka daw jong ka jingpynkhuid na ki pop. U Joseph u la pyrkhat ka Maria Theisotti lehse ka la leh pop. Hynrei U Blei u la ong ha u lyngba angel, ko Joseph, ka Maria kam dei ka dak ka shin jong ka pop. Hynrei ïa uba don hapoh ka Maria ka long ka dak ka shin jong ka jingkhuid. Ka long ka dak ka shin jong ka bor. Bad lyngba une u khun ba la pun ka Maria, bun ki briew kin ïoh jinglaitluid, kin lait im, kin lait im na ka pop. To wat nym kheiñ nongpop ïa ka Maria Theisotti bad phah ïa ka ban shah kawang maw sha pynïap. Tang ki nongpop, ki kum nongpop kiba khlem pyrshah ïa u lok, ki ju ki kheiñ ban pynïap. Bad U Jisu u la don ha ka Maria, U Blei u don ha ka Maria, namar ba ka Maria, namar kata ka Maria kam dei ka nongpop. Ko hynmen ko para, bun sien, bun sien ha ka jingim jong ki briew ki sngew kulmar jingmut namar ki pop kiba ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ki leh. Ka lah ban long jingtharai sniew ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba ngi pyrkhat ba ka la leh pop, u la leh pop. Bad haba ngi tip ba ki la leh pop, ki la leh sniew, ngi rai shisyndon ban pynïap ïa ki, ne ngi rai shisyndon ban ïehnoh ïa ki. Ngi rai shisyndon ban kawang maw ïa ki. Ngi rai shisyndon ban pyllait ïa ki na ka jingïadei baroh ma ngi don. Ngi khlaiñ ban bishar pynrem ïa kiwei. Ngi khlaiñ ban pynlehrain ïa kiwei. Namar ba ma ngi ki nongpop ngi bishar ïa kiwei pat ki nongpop. Ma ngi ki nongpop ngi bishar ïa kiwei pat ki nongpop. Lada u nongpop u bishar ïa uwei pat nongpop ne kawei pat ka nongpop, kam dei ka jingbishar hok. Tang u bym don pop u dei ban bishar ïa ki nongpop. Na kata ka daw, ha ka gospel jong u Ïoannis kaba phra, Haba ki Jiw ki la wan ïalam kawei ka kyntien ïa kaba ki kynnoh ba ka klim, u Jisu u ong, na pdeng jong phi dang don ne em ïa ki bahok? Ai ki bahok kin kawang nyngkong ïa u maw ïa ka. Ïa ki nongpop kim lah ban bishar ïa kiwei pat ki nongpop. Bad dei na kata ka daw, haba u Joseph bakhuid ha ka jingtlot jong u, ha ka jingkhuslai jong u, u la pyrkhat, hato nga lah ban bret ïa ka sha ki kti jong ki nongpop? Hato nga lah ban bret ïa ka bakhuid? Ka Maria Theisotti ka long ka bakhuid, namar ka shong ha u ïa u Jisu bad u Mynsiem Bakhuid, bad u la pyrkhat, kumno nga lah ban bret ïa kane ka kyntien kaba khuid sha ki kti jong ki bymkhuid? Kane ka long kaba eh. Teng teng ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi bret ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi sha ki kti jong ki nongpop. Ngi bret ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi sha ki kti jong ki nongpop ba kin dup lehbeiñ ïa ki. Hangne ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi ba ha ka jaka ban bret ïa ki nongpop, ïa ki ba ïeit ba thoiñ, ïa kiba ngi kynnoh ki long ki nongpop, sha ka kti jong ki nongpop, hynrei u Jisu, ka ktien U Blei ka ong, ngim dei ban bret ïa ki nongpop sha ka kti jong ki nongpop, hynrei bret noh ïa ki sha ka kti jong u Jisu u bym shym la leh pop. Haba ngi don ki jingeh ha ki ïing ki sem jong ngi, haba ngi don ki jingtharai sniew, haba ngi don ki jingkhuslai jingmut halor ki jingïadei jong ngi, lehse halor ki jingïadei jong ki shikurim, ha ka jaka ban rai ïa ki, ban rai ban pyllait ïa ki, bret ïa ki, pyllait ïa ki ba kin mih noh na ïing jong ngi, ngi hap ban ïalam ïa ki sha ka kti jong u, u bakhuid tam ba long u Jisu Khrist. Kane ka long ka jinghikai kaba u Joseph bakhuid u hikai ïa ngi, namar ba u la dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, kumba ka Maria Theisotti ka la dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Ban dup teh ïa ki ïing ki sem kaba khuid, ngi dei ban long kiba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban long kiba sngewkhuid ha ka jingim jong ngi. Pynkhuid ïa lade ban bishar ïa kiwei. Lada ma nga bad ma phi ngi long kiba khuid, to long ban bishar. Lada ma nga bad ma phi ngim long kiba khuid, yn nai bishar ïa ki jingleh jong kiwei. Pynban phai noh sha U Blei, sngap ïa U Blei, ka sur ba sawa na bneng ba wan sha ngi ban ong ngi dei ban pdiang. Te na kata ka daw u angel u la ong, wat nym tieng ban pdiang ïa ka sha ïing. Wat nym kawei ban pdiang ïa ka sha ïing. Namar ïa kaba don hapoh jong ka, ka wan na U Blei, na U Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingkhot ka jingwer ïa ngi iwei pa iwei ban pdiang ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi sha ïing. Lehse u khun jong ngi u la leh pop, ka khun jong ngi ka la leh pop. Lehse ïa u lok jong ngi u la leh pop, ka lok ka la leh pop, ïa ki hynmen ki para jong ngi ki la leh pop. Hynrei ka sur jong U Blei ka wan sha ngi, wat nym kawei ban pdiang ïa ki sha ïing. Namar baroh ka jingko, baroh ka sakramen jong ka jingim ka wan na U Mynsiem Bakhuid. Lada phi long ki shikurim kiba artatien ban pyllait tnga, phi dei ban sngewthuh. Kane ka sakramen jingkyntiew kurim ka la ïoh ïa kane ka kyrdan, ka la ïoh ïa kane ka burom, namar ba U Mynsiem Bakhuid u la pynkyntang ïa ka sakramen. Lada U Mynsiem Bakhuid u pynkyntang ïa ka sakramen kaba ngi la ïoh pdiang, ngin ym dei ban kawei, ngim dei ban artatien ban pdiang ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba ngop ha ka pop. Namar ka sakramen kan pynkhuid ïa ki na ka jingduna, na ka jingbakla jong ki. Ym dei ma ngi ba pynkhuid, ma nga bad ma phi, ngim don bor ban pynkhuid ïano ïano. Ngi don tang ka bor aïu? Ngi don ka bor ban kynnoh sniew ïa kiwei. Ngi don ka bor ban tharai sniew ïa kiwei. Ngi don ka bor ban bishar pynrem ïa kiwei. Hynrei ïa ka sakramen dei ha kaba phi im ha ka ïing ka sem, sakramen jingkyntiew kurim, sakramen baptisma, sakramen jingpynskhem, sakramen jingpla pop, sakramen communion bakhuid, sakramen da jingpynshlei ïa ki bak pam, sakramen jingkyntang lyngdoh, ka don ka bor ban pynkyntang ïa ngi. Na kata ka daw ngi ki Khristan ngi long ba don bok. Haba ngim sngewthuh ïa kane ka jingmaïa, ngi pynjot ïa ki ïing ka sem, ngi pynjot ïa ka jingim jong kiwei, ngi pynïap ïa ki briew, bad ngi bret noh ïa ki ba kin dup kawang maw ïa ki. Mynta ka sngi, katba ngi la poi sha kane ka sngi kaba saw, sngi U Trai ba saw jong ka aïom Advent, ngi long ki khun ba pynpei shuwa ïa ki ïing ka sem. Phi kiba sngap ïa nga, lehse phi don ki jingeh ha ki ïing ka sem. Lehse phi la don bun jait ki jingeh ka pynlong ïa phi ban pynjaw ummat ïa kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Shuwa ban rung ha kane ka taïew kaba khuid tam, ha kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka Christmas, pynpei shuwa ïa ki ïing ka sem. Pynkhuid ïa lade, khnang ba phi lah ban ïarap ïa kiba tlot hapdeng jong phi. Pynkhuid ïa lade da ka sakramen jingpla pop. Khie leit sha ki mane, phla ïa ki pop. Nangta sa wan ban ïarap ïa kiba kham tlot ban ïa phi. Rah ïa ki ruh, kumba u Joseph bakhuid u la pdiang ïa ka Maria Theisotti, namar U Trai u la ong, wat nym artatien, wat nym kawei ban pdiang ïa ka Maria sha ïing jong phi. Ngi hap ban pdiang iwei iwei pat ha ka jingim jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi. Hangta yn sa kha u khun Emmanuel, un kylla long ka dak ka shin jong ka jingkhuid. Un kylla long ka dak ka shin jong ka jinglaitluid. Lym kumta, Emmanuel un ym wan sha ngi. Emmanuel um lah shuh ban sah bad ngi. Namar Emmanuel un shem jaka ha kita ki briew ba ong, nga long nongpop, da kaba tied ïa ka shadem jong ki, ki dei ban ong, nga ruh nga long nongpop, nga ruh nga donkam u Emmanuel, nga ruh nga donkam u Jisu. Haba ngi sdang ban tied ïa ka shadem, u Jisu un sa wan sha ngi, namar u wad ïa kiba pop. Um shym la wan ban wad ïa kiba hok. To ngin long ki nongpop. Ki nongpop ki shem ïa u Jisu. Kiba hok kin kyntait ïa u Jisu. Lehse ïa ki ïing ka sem jong ngi ki la jot mynta, namar ngi kheiñ ba hok palat, kheiñ ba pop, khnang ba ngin ïohi ïa ki pop jong kiwei ruh. Ba ryngkat bad iwei ïa iwei pat, da kaba ïasnoh kti lang jong ki nongpop, lada dei u lok, lada dei ka lok, lada dei ki khun, ngin ïaleit lang sha i mane ban pynkhuid na kita ki pop, ïa kyrshan markylliang kumba u Joseph u la pdiang ïa ka Maria sha ïing. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta kane ka jingai. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop. Ngi long kiba tlot, ngi long kiba duna har rukom. Ngi tieng, ngi artatien, ngi tharai sniew. Wan sha kane ka jingtlot jong ngi, wan pynkhuid ïa ngi, khnang ba ngin dup lah ban teh biang ïa ki ïing ka sem ba dap da ka jingïeit. Khnang ba ngin dup lah ban teh ïa ka jingim jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Kyrkhu ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu, da ka bor, ka iktiar bad ka burom jong kane ka aïom ïa ka jingim jong ngi ruh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin pynthymmai ïa ka jingngeit, bad katba ngi duwai bad rwai ïa kane ka jingduwai Credo. Ai ba kane ka long ka dak ka shing jong ka jingpynthymmai bad ka jingshaniah jong ngi bad U Jisu, bad U Blei badonbor. Ai spah 61. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi ba un ïarap ïa ngi ban pdiang ka ktien jong u uba wan sha ngi ha ka Christmas. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba kin dup shaniah lut ha U Blei ha kiei kiei baroh ba ki leh. Kumta ha kata kan pynsyrhem ïa ki paid bynriew ba la pynkhamti ïa ka jingsumar jong ki. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka jingïeit jong ngi markylliang kan dup pyndap da ka jingkmen ïa ka dohnud jong U Nongpynim jong ngi, uba wan sha ngi ha ka Christmas. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ha ka por ka jingartatien ne jingjynjar, ngin dup shaniah lut ha ka jingïeit ïa U Trai, ka jingïeit U Trai ïa ngi. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta kito kiba ngat ha kano kano ka jingjynjar, ba kin dup kynmaw kumno U Jisu u la jied ban wan long briew kum ma ngi, bad shah shitom ruh kum ma ngi, bad kumta ngin dup sngew shlur ban leh tang ïa ka mon U Blei. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Na ka bynta ki briew baroh, ba da kaba kyntait ïa la ka jingsarong, kin dup ithuh ïa la ka jinglong nongpop, bad phai sha U Khrist, namar tang ma u uba lah ban pynim ïa ngi. To wan hiar ko Trai Jisu. To wan hiar ko Trai Jisu. Ko Pa, to ïarap ba ngin ngam kham jylliew ha ka jingtip bad ka jingïeit jong U Khun jong me, uba la u long U Blei, u la jied ban wan long briew ban dup pynim ïa ngi. Ma u uba im bad uba synshar bad me junom la junom. Amen. 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Ba ngim kyrkhu kawei, ba ngim kyrkhu. Me, me la ban pynkordor da la ka bor Blei. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Thikna jong me Trai, thikna jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko ki hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingbynta ïa ngi bad ka baroh jong u baroh kawei. To ai ba ka jingkñia ïa kaba yn tyrwa ha me ko Trai kan pynlong ïa ngi kiba pdiang hun sha ka kyrteng jong me, khnang ba ngin long kiba shong hok bad ïoh bynta ha ka jinglong bymjukut jong uta uba da ka jingïap jong u la pynkhiah ïa ka jinglong ba ïap jong ngi hi, uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ki jingïathuhlypa jong baroh ki prophet ki thew sha u, ka kmie basodih ka la kmie lynti ïa u, da ka jingïeit bym lah shemphang, u Ïoannis Baptis u la rwai ïa ka jingwan jong u, bad u la kdew ïa u haba u wan. Dei da ka jingaiei jong u ba ngi la ïoh kmen lypa ha ka jingmaïa jong ka jingkha ïa u. Ba kumta un shem ïa ngi kiba sharai bad ka jingduwai bad kiba kmen ha ka jingïaroh ïa u. Bad kumta ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid bylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïaid da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kynhun, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh, pyrshang ïa u Jisu. To ngin pdiang pura ïa u Jisu lyngba u Mynsiem Bakhuid, ba un dup lah ban synshar ïa ki jingtlot jong ngi, ïa ki jingduna jong ngi, ïa ki pop jong ngi, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi, bad un psiap hapoh jong ngi ïa kata ka jingkwah ban mane bad ban pdiang pura ïa u ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. To ngin nang aiti ruh ïa kiba tlot sawdong jong ngi, ai ba ma ki ruh kin nang ïoh kajuh ka jingaiei ban pdiang ïa u Jisu, kumba u Joseph u la pdiang ïa ka Maria bad u Jisu sha ïing jong u. Da shisha, me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam une u kpu, bad ngi die na ka ïing ka buhrieh. Ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba ngin dup roi ha ka jingïeit U Trai, ba ngin pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup mane ïa u, ba ngin dup long kiba janai kiba khuid. Ngi nang duwai na ka bynta ka jingangnud shimet shimet kaba ngin nang jan bad ka sngi burom Christmas. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ka Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. Te wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ko Trinity bakhuid, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, namar ka jingai lad jong me ïa ngi baroh ban duk ban don bad me. Me la aiti lut ïa lade ban dup sa ryngkat bad ngi, ban long Immanuel, ban long ka bor, ban long ka jingshaniah, ban long ka jinglaitluid, ban long ka jingpynim na ka bynta jong ngi. Jisu ba ïeit, ka kyrteng jong me ka long ka jingtngen ïa ngi. Ka kyrteng jong me ka long ka bor halor ka pop. Pynkhuid ïa ngi Jisu na ki pop jong ngi baroh. Ko Jisu, ban laitluid na ki pop, na ki jingsniew, na ki jingtlot ki jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi ha kane ka aïom kaba khuid kaba kyntang. Ai ba ngin dup ïoh jingïeit, ai ba ngin dup ïoh jingkhuid, ai ba ngin dup ïoh jingtngen, ba ngin pdiang ïa me ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, kumba u Joseph u la pdiang ïa ka Maria bad me ha ka ïing ka sem jong ngi. Khlem artatien, khlem tieng, ko Jisu, wan pynkoit ïa ngi, wan ai bor ïa ngi, wan kdup ïa ngi, ba ngin dup long ki jong me, ba ngin dup don ryngkat bad me, ba ngin dup jop halor baroh ki jingïaleh ki jong ngi. Haba don ka bor ba pynpait ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem, haba don ka jingtlot ka wan rung na man la ki liang jong ka jingim jong ngi, ïarah ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Namar me long U Blei jong ngi, me long U Nongpynim jong ngi, me long U Nongsiewspah jong ngi. Ko Nongsiewspah bakhuid, pylaitluid ïa ngi, pynim ïa ngi, siewspah ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pynkyntang ïa ki ïing ka sem jong ngi, pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi, pynkyntang ïa ka mynsiem jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ñiah duwai. To ai ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei jong me hapdeng ka temple jong me ko Trai, bad ba ngin pynkhreh da ka burom kaba dei hok ïa ki sngi khraw ki ban sa wan jong ka jingsiewspah jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei ba don bor bad ba isynei, uba dap da ka jingaiei jong u, phi la ngeit ha ka jingwan ba nyngkong jong u Khun ba marwei jong u, bad phi angnud ïa ka jingwan biang jong u, un pynkhuid ïa phi da ka jingpalang ka jingwan U Khrist, bad un pyndap kyrhai ïa phi da ka jingkyrkhu jong u. Amen. Katba phi dang ïai lynti ha kane ka jingim, to un pynlong ïa phi kiba skhem ha ka jingngeit, kiba kmen ha ka jingkyrmen, bad kiba sbun ha ki kam isynei. Amen. Kumta ïa phi kiba kmen da ka jingriewblei, ha ka jingwan lyngdoh jong u Nongsiewspah, yn pyndap kyrhai da ka bainong jong ka jingim bymjukut, haba un wan biang ha ka burom. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka nombar kaba ar. Ale ko jingstad bymjukut, ale to pynbeit ki jingmut, to wan pynhikai ïa ka hok, ba ïoh ngin sa leit sha dujok. To kmen, to kmen ko Israel, la jan wan u Immanuel. Ko syiem bakhraw tam ki bynriew, ale ba men jop ki jingsniew, to wan ban pynbha kiba jon, to wan ïakyrshan kiba tlot. To kmen, to kmen ko Israel, la jan wan u Immanuel. Ai Immanuel badonbor, pynim ki mynsiem bakordor, wat shaba kin duh ha ka pom, A Trai Jisu Khrist to wan jop. To kmen, to kmen ko Israel, la jan wan u Immanuel. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom.